Hadian ke jinglap jong ke Khasi Student Union Monitoring Employment Cells. Badan ke jingpin rung kam BI ha ke post guitar instructor hapo ketenat arts and culture. Ha ke ba uwei ukhasi ula syong that no hindrei la pendap da uwei pat na ke jaj ben Rio Garo. Kaseng KSU kalalet ban yakendo ya u secretary ke personal department uba Cyril VD Ding do. Ha ke khat sau tarik bandawa badai banyat kat kum ke jingai jingmut kaseng. U chairman ke monitoring employment cells u samla Ruben Najir ula ong baka post bala syong that kedai na ukhasi hindrei kumno pan la thap de ugaro na lor ba we ugaro udon lupa hakatei ke post ula pen pauru ba ke jinglom jingtip jong kaseng ka pen I ba ka post guitar instructor kadon ar kawai ukhasi bat kawai ugaro Nakaliang u secretary u ba ding do ula ong ba umla le IA na markamat kamhab ha ka kerdan jong u hindrei ha ka kerdan jong u chief minister kaseng kala yo ru iki jingtip halor ki mat ki badai bat ke jing ai promotion iki officer na kawai ke department shakawai kamtam ha ka MCS kawai ke post ke advertise kini kawai ke post ke di banmi shu khasi jantia hindrei ondang ila awat tandrai pat halor kani dilapa kini kidiki iki boro kalong ke jing turmur ke jing penteri kam jong roster nakalian ka department kumbangi la ajing mut haki tuki por ba alalet ya ka sarkar bakani ka roster ka debanya nang ni syahmat ni stu ba haki por ki ba adap ni kindai spa ni por kimdon kata ka roster kimdon ka cuki data ki ringi ni la ajing mut ka por ni omba ke ba pila pendrung ka roster kan kudno adu sama ka por ba nang ni syahmat instan temanyo kanang ba kanung dan kanung uji kita ke ibing ni pada kani ba ka sarkar haja ka bakal kala di kala menjuri kata ka jingai ka jingai ka jingai ende ke ibing I bakal le ha ya ka bementa pat ya ka roster ka ba adet ndu macam tem kadang carry over ba itu boro de halor kini ba kami kum kini ki jikundum kandram ba ni ba ki samla khasi jingai ki du ya ka la tap kam tap jam nomor ba ka jing bakla jong ka nakalian ka sarkar ba kam don kata ka responsibility ne ka jikit kli ka jong ka ban sutu ya ka nu ka jing long kerpang jong ka roster ba kunu ban implement bahaya ka halor kani ka bentang ila ya ka jing tai kala yani ka tu kami board bat nakalian secretary jong personal department nakalian juga umumlah kamala assurance no kani kebentan nomor boong ba kani kan di banyak chief minister level nomor ba dapat kerja kawai apan kerja lu keboro nakalian juga om kran bu kasai ba kata kajing pengkeliang kali kajing bakalan nakalian jumpi kunu implement ya kani no bastang ti pihak ba kli ba kli hi nakalian ka sarkar halo kani bentar kamat ka baar ni kran halo kani ka recruitment ka badi ha Directorate of Forensic Science hani ke ikbini ba katkum ka rules arjar arpuwe jongka Meghalaya Forensic Laboratory rules ki batai ba manu kena apa sih ki degree baradon degree ka science master degree ka science ulah apply nam takini kampo forensic science hede ka jingni jokani ka directorate ba thamai minta apa sih ka directorate of forensic science hot shim ong ba ki kena ba puli ka forensic science ki na apply manu la apply nomor kani kan don mark examination ti lada ki kena forensic science ki ha kembali ki ongki lada ki science ki ha ki hede kat kum ka room bakal ai directorate ka ma banyak lat ya kata kum kata ka room nomor beri dor ki jelaru ki follow hi kata ba manu bakwa mundung forensic science udi ban puli banyak degree ki science stream bat ka balai bengi akaran ka de halor ka notification ka balami ka personal department ka bang I reumut kita ki candidate ki balaya promotion balong no kita ki Meghalaya Civil Service ki MCS ni pengilaban no hot ka jiwan jungi ni kam de bang dan penuran ka jing tukular ne kalon ka jing bisni percaya kin ki reumut ki ba yo ya kan kam de ki shukwa ban teba hakano hukum kini ki reumut yo promotion kalian jong secretary la pencai ba kadon katakan advertisement PKI yang ketika memberi ba terserka ba kila ba apply ba tang itu ki ba apply kan untuk interview ende kabu ka jiklim
haba bila pun ai promotion ya kat ki bawan klem don kanu ka jingjir klem don kanu ka jing puncai pa ni suka mutli ke contribution bakini ki borok kira mentang ki don ki break bahasa promote siapa MCS bade nak yang police department di tang SI atau police department bisa promote MCS ka don relation you kata ka jing long SI berka ta ka jing yo promotion MCS bau DSI ulah panlicha ulah yo promotion ka police department kat kum ka jing terikam bahaba tu hende kum no bancuan ra nak nakawai katanat syaka MCS tak balong kum ni tak mendo you ini bangin kena bikin bikin puli ya ke MCS examination bikin prepare ke MCS examination haba ka don limba kini promotion dak kalau unta te bahaba na don examination su ke MCS pam su promotion lu boro dengi yapet kila ekran kila ong supang kidon kita ki an hinde ki an jong ka Meghalaya ki de ki balang outdated batai ngi supang ki an ki bak ka kendai spa ni pusan ki bam la ban terikam su ho ni ka juk bam ta bo ate isna maza so ni pe ki jela kila refine ha ki pus hakalo pede ki la batai ru munu bala ban promotion ki pusi bala ban promotion rena hani ajela ban iba munu bala ban promotion te hatu kan ni jinglong promotion kadai ka khuk suba ne kadai tang ka ba don jingede ba hatu kan ni baki okum kan ni promotion te ne kalian juni na ni ai kin ki likely kimat kuma kota ya kamat baningkong na kalian person secretary komla ban ai kan assurance ni mat ka ba ara ba di forensic gila shim karai ba insa khot director juga director forensic science but insa saya keren banyak halur kan ka I come bagi ki kena science kila pan apply but ka ba lai ni kwa ba ka unsa I clarification ka jing tho ke kan contribution jing yang remote biki promotion but adin ka tu kan pat insa pet ka senjam apa dia bakal roster mo namar ba kumenta ke ka post jong kita instructor apo asan culture ka tentang artli usong thadu kasi te demen advertise nanta ka post kasi jentia andre advertisement nam tau garu la don lupa oi but menta ki advertisement garu tum yo yang garu hi te kamut kan baru usong thadu hadu archa sapho kamut hadu archa sapho ndon kasi jungi bala bun yo post kita instructor te bali kalau kumta namar ba ki kham implement ya roster kat kum ka jing ai ka jing mut ka jungi ki la long kum ki ya chedin ki jing ai jing mut ke ba ki sarkar kala ai assurance ni hatu kapor ka kham shim ya kum kata bat ngatrai kam di tang kan ha arts and culture nginang lap kan ha arts and culture hede ngatrai ha ki bunt li ki department du kinang ya long kum ni